Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam Haka song, bat kara karong. Kashinong Kynshi Bangla kabadon ha West Khasi Hills District Haka Laiterik upanai Jemang Arajar Arpo kala Pynlong daka United Service lani ka jinseng duwailang da barok ki kanhun niam hapo kashinong. Kashinong Kynshi Bangla nado balakang daka sorkar ban Pynlong ki jinseng kala wat lat ban yo ya rukam Pynlong jinseng kabam kta ya ka jim kta ka sorkar bar hakani ka kenti kala yo ya ka buj ban Pynlong jinseng na ka office jong kashinong daka jingi shimenta lang jong ki katto kaningut ginong ikmat na ki kanhun niam ba per kat ba ki pait reungait pat kilai shimenta na lagi jong ki yeng ki sem jong ki ban sngap ya ka khubor jong ublei. Yakani ke jinseng la Pynlong ha plau ko office tray kam jong Kashinong Kynshi Bangla haka por khatwe shiteng mun step but kinong yishimenta hakani ke jinseng ki kintup na ki kunhon niam ba per ki badon ha po kani Kashinong ki pait reungait na ki kunhon niam ba per ki la yishimenta shirham hakani ke jinseng na la ki yeng ki sem jong ki but ki don ru ki ba mi sha plau but ki ba shuyang ha beranda but don katto kat ni na ki benta ki ba kham kandong jong Kashinong ki la mi ban shong halor ki lum ban sha skor ya ka khtin jong blai Hapatwat jingmut na kipat ba kibabun ki kubur bakani kalong jingmut toy khamtam hakum gani kapor haba kimyo lat shu ban Pynlong jeseng lang bat ki kermenru baka sorkar kan priang ya gani karukam Pynlong jeseng yamenta shipor. Mangilang paro Haka jing em jongi ngilas ngau bangilong gindong yalam nyam Haka jing em jongi ngilas ngau bangilong gindong Trai hapo kibalang na bangingitong Reka jing em ga jongi kadang ya day bab kadang sakot hap penta Nidon hap deng jonga jing ngau kraw Nidon haka jing hap deng jonga jing ngau stop Nidon hap deng jonga jing ngau katnga Balai kibalang kipat kipra hakine kisni kibamenta namar kinong ya lambalang kidang edon haka penta haba ongkane ke penta kabamot kajing em jongha barjongki kajing lorni kajing bisni kadang ya ine hanga barapi ngila ong ngila de bangalong kristan Rengidang bisni ya ki para marjan, ngidang bisni ya ki waipan, ngidang sarong ya laga jong ngajing im. Kata kalong bangidang don hapenta, ladau blay khot no yangi haga por bangidang don hapenta kapenta. Wan mot ki para bangai bai bapin yo yang beneng. Ngidang sahi haga jing sa pen sitom habijok.
Namar kata ka khat yang ini halang bagan ke tinggal lenting ke jogi. Haka ba Allah sange me haka penta. Kakren yang ngapa yang hilang baro. Bangin nam sange haka ni ke cingem ke bangin tahun tangkuni. Bagan rai bangin pentot no sanan yaki cing lang ke basni baro. Bangin berat lo no yaki ege cing kwa bom dei yaki cingem jogi. Bangin pento no kalorni ke bisni. Kapi hoi kapait tangi ke jing pinaki haga jing jogi kum kibrew ngidang don haga tak benta dai namar gatha ublei susi yangi ki ai giba pentame yaga jing ya saprang haga jing haga hok bat ublei yaga bangila mot ban ka jing ka babha ban ka jing ka bapenso bhai ublei ngindai su ban mangai kertendin nakabata ki ai baro